Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba Robert Jun hadin ba uladap thap kerteng kum ukertong ka ADA ulaong ba kajing bompat urlong jong kajing dawa banwanra ya kita ki anya dari kadai namar bangim shimlayo shu ya kita ki MP ki bami nakaseng riulum halor kajing keren uba adan ya kaseng ADA bakan wan ya sokno bat ka VPP uba Robert Jun ulaong ba kwa ban pen phainya hendai ula pen kan mau halor kajing keren uba adan hamau kerwat ba ulaong ki parti thamai kinompoi shano kumta ulaong bangin saya pet baka parti bathamai kanompoi shano. Langap cipet bah ka jingbom paturlong jong ki mat ki jura ki babiang ka jingbom paturlong jong ki jingdawa ki jongi banwanra yang tai ki aji dari kadeng namar bangir semlayo chu ki KMP ki banmi na ki regional party la kumba lai san ka bedai bat ka jingong jong iba aden ngamdan kanu ka ban pentai ini kwa ini ban yania bati ritang kan gawe ke bang sukwa betul kan mau ya ke jingkren ke jongku ke bawah mau hi ulong hamba korwat ba di parti mai ke nempoi sano bat kata kan yen sampai ke parti mai ke nempoi sano